Shubor nakaslem jong unongsan Hima. O General Secretary cum Publicity Secretary ka Hnlc National Liberation Council uba san kupar nong terau hau kerwa khubor bala penmi lingba ka rensan Facebook menta ka sengi ka khatsan terik ulber arajar arpusau ula pentip ba u Budnar disyat ubana ka snong maupen udai Dkhot jong ka seng but ubala Kyllon yap ha ka Jingïakhun but ki Pulit Special Operation Team ka jilla house nem khat khandai spa khandai pusau ha State Central Library Shillong uba san ku parula ongru baya uba Budnar la kerkut de ki Pulit sot but ha ka Jingïakhun uba Budnar ulayo aban siat ya arngut ki Pulit sot ki baladai kuli na rendang but uwe na shadem but nakalyang ki Pulit ki bala sertap kila senret kuli napang kat hadu ba uba Budnar ula Kyllon kram bat klat sisendon uba nong terau ula ongru bahaga por ba jia ka Jingïakhun siat ha State Central Library ladon uweiru Dkhot jong ka seng ubala syakem hakata ka por bat ubala pendam wat hadin bat yauni rangba ya bala tip kerteng kumuba kinsai jerwa ya uba Dkhot in uba hep jerwa udang hado minta. Nakalyang kaseng kadon ka jingkermen ba sisin ka sengi kan sayo ban penyeng yo umot saknam kum kadak ka jingburam halor ka jinglen ladi jong ba Budnar kumureo slor kaban long ki mati jong ki longdin mandin. La aban kedo ba menhinin ka sengi ka khat saw terik ulber arajar arpusau ke Hnlc kala shim ni ka jingkit kli alor ka jingpen bathai ye bom IED hatem motor haga khandai trik ulber bat kala pen benaru baka dei ka kinhon Budnar shadow squad kabala le ya ka teka kam laong ba ka Budnar shadow squad ka dei kum ka kinja special force jong ka seng Hnlc